Kajing puli na ka kitab Exodus kalanong bakat riyo kadukhat kabaar basaw kadar do bakat san. Baro shikenhon upa Israel ula knyum persya yung Moses badu Aaron hari kenja bad kilaong haki. Ban dang ilayap no daga kecin utray hari Egypt man ba ngila syong hajan gikiw do ban ilayabam kepu haban dakdang. Hipat pilaya lambak engi shani syari kenja ban peniap yau pat baro kat ni dah kejing tangan. Diu try loong ha Moses hakmi ngan sepenhap selap dau kepu na beneng na kabenta jongpi bad kipat ba kin yami man kesni ban khar kat ban biang na kabenta shisni bakong ta ngan tenju eki lada kin yat ne em ha ka an jonga ngalayo sngaw ya kejing knyum jong upat Israel di doang haki endala kem yong ren pin sayok bam do ban enda men step pat pin sakadang dau kepu hang ta pin setep bangalong prai blai jongpi jenda la permit kit ot kilawan kiu bat kila sok ya kecaka dara enda men step pat la siang ya kecaka dara baro da ka umjer enda kata ka umjer kalarngat ladon hasla jong kata keri kenja ka e kabani kabakum upui puyor kabani kum uthali hakendau haba kipa Israel kile iyaka kile ong paramaki ka Asia katai namar kim tip satia kadai ka te Moses ulai thu eki udai kupu bautrai la ay phi ban bam các tiền trong utrai kasam banyak pupra utrai la ai haki yok puna beneng ki bangila ngilayo sngow balas sngow thu ki ba ki department ni kle thu ingi ngani thu eki hakapateng kaban sawan ya ka jingiro utrai bat ya ka borba chung utrai la ai haki yok puna beneng dan banu la hukum mikir o shalor bad ulap li ki kerdop ka beneng ula panhap slap dau mana bakin bam bad ula ai ki yok puna beneng utrai ula ai ki yok puna beneng ubri ula bam yok pu jengki anal ula pha aki karhai ka jing bam kom tau lawan nyalam ki syakari bakho jong sholum ba bagakti kamon jong kalai jong utrai ula ai ki yok puna beneng Jing puli na kasiti Paulus bakucing Kristan ha Ephesus. Kala nang basaw garkot kat niyo arpo ano ba arpusaw. Ngaong ya kani mga kentu teng autray bapim day syu ban im kumba im ki jentil ha kajing thala kijing mo parkhat jongki kata kam day kaba pilayo jing hikai syapang ukres ngatharai bapili sngaw syapang jong u balahikai phi ha u tumba ka jing shisha ka don ha u jisu to sloit no eu briu barem ubalong kar kom em jong phi ka ba men shua bat ubala pot plak bagi jing trau basukor bat to sha pen thamai ha ki jing mot jing parkhat jong phi ha kar kom baganja men sim bat to phong dau briu bat thamai yo wala thau ha ka dur kadar jong oblai hakahok bat kajing khoi basisha kaktian jong utrai kajing pulina gospel bakoi kat kom Yohanes kalanang ka bahin riu ka khot arpu saw de walai kusan abagi pai ba kile ibu Jisu shamdan hangta lam nagi sinran jong uru kila kieu hakilin bat kila lik syakaperna Banua u Jisu haba kipai ba kila lap ya u syashiliang kaduriau kila kali u ko no hikai meno mewan poi shani Jisu la jubab iki shisha ngaong api piawat ya na namarba pilio ikidak kishin Henry namarba pila ba mi kitogi kipu habanda kadang
Watray nakabenca kajing bam kabadu no. Henry tutray nakabenca kajing bam kabani syadu kajing embam jukun. Ya kabaw kun ubriw an ayapi namar haublay. Ukpa ulasyon. Ya kasyap jing manjur jong u. Komta kila kali u ayu nginle kanang manpadap iki kam jong ublay. Jisu la jubab iki kani kalong kakam jong ublay. Papin ngaj hauta yau balapha. Komta kila ong hau je kadak ayu menle bangin dub yo i bandub ngaj hami. Ke kakam menle ikpa temen jengi kila bam yo mana hari kenja. Komta kumbala tho. Ula ai haki yo kupuna beneng bakin bam. Jisu la jubab iki shisha nga ong hapi. Day Moses bala ai hapi yo kupu na beneng. Day kupa jonga uba ai hapi yo kupu ba shisha na beneng. Nabaw kupu jong ublay uday uta bawan hiyar na beneng. Bad uba ai jing im ha kapartay. Day kila ong ha u kotray to ai hangi barbor yo ni u kupu. Jisu la ong haki nga ngalong kupu ka jing im. Uta bawan siya nga unom tangan bat uta bangit hanga unom sliang lano ru ka gospel jok try